Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Anthony. Kublai pi baro kinilong ki khubor bamta kasni. Ha kasni ka ba ar jong ka dor balyur jong ka Khas Hills Autonomous District Council ke HADC UMDC na 24 Mountain Road constituency ba Srali Rashir ula wanra ka jingkali halor ka jingdan ka tollgate halang umshing afforestation. Uba Rashir ula kili hatu UEM bapet ya katana tollgate utim ne em na dakadon ka kerdap rung halang umshing. Ulapan pauru kajing artatin halor kajing lum khajna hagde ka jaka da ki briu ki baulaong patip tikna lagi dei naga council ne na ki weipan ula kadauru bagate ka surok kade ka bajuyat umentri rang ba ka jela bar kajing don kate ka toll gate kalawan ra jing e bar kalong kum kamau jinthun ya ki pat ba nong nit nongwan hagde kajing elang ulam phang ka yung dorbar ki HADC uba strong pillar kharjana ula patha ya UCEM ba shem bolang rinja ban ai jibab halor ka jingkali balabu ha ka jibab ka bashay uba shem bolang rinja ulong ka council kampat don satya AA kum ka tollgate halang umshing afforestation kani ka penpau ba ka HADC kam shem la ai jingbit ni shimrai ban penlong tollgate ha ka te ka jaka balada ka don ka jingnum khajna kala banong ka jingbam dei ha ka an ka badon kam ban to kit shai ka jingkali ba ka jibab hador bar yeng kala penpau ya ka jingdan kam ban bisharnya ba tuklar kloy na kalyang ka council lada lap badon ki ba penon kam be an ta ka tollgate ban kini pisa na ki pat ba Songknar badun buram belai ngawara ya kani kejingkeli nama hanti kedai tangkit nursery but ka plantation ka ba rik but kamdiru kesentar ban krong halor kata ngakwa ban syai no nama kalong lerai undi tang ya ka isi baru ke council ki private member baki krong hang tu te bunsin ngala syai ong ya ki ofsat kim sengap te ngahaban penpau ya kani te kumba yam chap si yam badon bram wong ba nosa te ngatrai nakani kayin ya kani ka jaka dei ban don kano ko order ba yaw kinong tay hang tu le si don ki kasyal kalong mislead na verbally by any person from the staff kata gambat kawalong lerang ba bat ki kren bat ki complain hanga te nangaliang jonga ngam ga kren bon yakani ba ka isi ke deman take off immediately khanang ba nilai ke jin ya buro kani kadi surok kabawan wan uchip nustahu kawan nagar hil ya lang bang ne po lang sik nang tagade ka jaka ka balong hapdeng konferensi jong baro kibriu kitip petang kata Mr. Salman ngasuo ba kapat ba nang ni sakmat umde ban mi siu ka donation ayu kata li singa pa ka donation ka bala gunap saplat council ne kumno ne kata ka we somha ban kali ka jingkali ka bapi kwa ban kali kata hoi kani ka de question andro hoi nga kali kata tang ba ngaladep kali ni ba kalong kumta tenakani ka yeng la ne ka isi Devin take off ya kani immediately tang tam sta Songknar badan boram Sultanat Cibon ya kajing yatho kajing keli ba kajing yatho nakliang MDC jong kamau sundrut hadin banglayo ya kajing keli namar ba hoi dengan dia yang meripet ke forest kam sempal ala ban poilut cebol plantation tang kumbalai ban citeng ngalai lo yo ban song poi ketuk ni hari ya kani plantation mam cemala ban poi apa yo ban poi maksudnya jingkeli ngelakot ning kong yaki officer atau ke don ne em kum kata kagiet nagal yang ke reply baka file ke benar hangang ni kolong ba hak tu ke jaga ke don tang ko forest staff quarter tadi ke baka kat kum ka juba ni la ka yang jo pi pi thu baka don kum kata ke jingkro namar ba ke dei tang ka quarter ni so thu ba ngam tip kata ke jingkro ngade ke ba krong nado mchwa
Ni kadang mi mentah, hendak nak kalian kita kalau bang, ya kan ni kan cium serious action dengan bangan sa kot ya officer ban pensyai bah. Atau ke don sisa ni kum katakat kum ke jingong jong EMDC badai pek na siti dah mau selu konsensi katakat bangan assuring house. Te kalasai Mr. Chairman ba kan ni ke jingkrong ka sedang na du operate up to date hadu gini kisngi te tangkata kublai cibun la pensyai itu Nomor kadau kum ong ipi meneh ngam sim tip nomor bakat kum kalis kam sim don ngadantang kanika forest staff quarter kum ong ipi kam de kagiet de jai pila penpau kata dengan sakot ong ipi meneh ngan sashimi ka benta ka bariman yo ka jing syai ka puran na kalian ki officer concern Dengan kot ya IM in charge bayin ay ka juba. Syukur wadon buram. Habidai berkani ke cingkeli kepala wanra da MDC wadon buram na po motion road hakaba lakali hakabidai ber total amount jongki share received from the state government ka cubab kalong ba ka total amount of share received from the state government kalong life hendai keluar sunlak life aja. Syongkedor badon beram nawara yakni kejingkeli kedon kejimut ba ilayo bon kisya na kasarkar deyalor kani ba la kumno ni haban stick kum ki collection ki get ki balong illegal deban penduno khnang ba inyarap ya ki beriu ha ka khai pateng namar kane kapor ka banta kalong iran ba ya ka badai kata te nga ong ba yiri dewa ban bu kitu ki checkpoint ka badan kam te nakalyang jonga ngam da bon tang kata ka jingkeli ka jonga ka blaishmen Sutunat ya kai ke ba nakalyang chong IM modon buram chungi ibalong ru ibala rangba ba experience ba ka bidai bat ka jinglong ka chungi kum wood khot chong ka ni ka yeng ban buram ban ngasngo bonong pa kinu ki ba ya dai bat ka jinglum hi ka ba ka council kan le leng ba ka isi kan long hia po kat kum kilenti ki ba ka an ka sya wat mangi na kalyang ki siru wanong ya kita ki bolong ilegal ngasno ya ka ai ka ba inam la hi ban ya lei